Hello paralok, ha kane video ngan pyntip ïa phi kane sign up. Kaei kane sign up, te ngi donkam ne em ban leh ïa kane sign up. Lada phi dei u briew ba use ïa kane Facebook, lada phi la ïoh u star ne lada phi la ïoh content monetization, phi i ka thoh kumne sign up ne kin thoh kyrteng jong phi dep te kin pyni ïa phi kum kynja verify dep te hapoh kin thoh ïa phi sign up ne. Bun ha ki briew em paralok ki don ïa ka question. Balei kane kam jah re, balei ka Facebook, lada ngi open ïa ka Facebook jong ngi, te lada ngi leit hani ha professional dashboard da ka pyni beit kumne. Te ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi shaphang kane sign up. Lada phi la ïoh u star ne lada phi la ïoh content monetization ne ads on reels ne in-stream ads, phin i beit kumne, ka thoh ha Facebook sign up ne. Te ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi. Hello paralok, welcome back to Tech Bitu YouTube channel. Paralok, shuwa ban sdang kane video nga la pynsngewthuh ïa phi shaphang kane ïa sign up. Balei ka pyni beit ïa kane sign up, lada ngi click hani ha monetization, lada ngi click ha ads on reels kan pyni kumne, lada ngi click ha content monetization kan pyni kumne. Te bun ha ki briew ki don ïa question ruh oi ba kumno ban pyndap ïa kane sign up. Bun ha ki briew ki don question, sa iwei ruh ki don question, ngi donkam ne em ban pyndap ïa kane sign up. Namar lada ngi pyndap ïa kane sign up ngi donkam ban ai pisa baroh em. Shaphang kata full detail ngan pynsngewthuh ïa phi. Tang ba uwei request shuwa ban sdang kane video, sngewbha ban like ïa kane video, sngewbha ban subscribe ïa kane channel jong nga. Te sngewbha ban share kane video ïa paralok jong phi, lada ïa paralok jong phi ruh ki don ïa kane question phi share kane video. Namar bun ha ki briew ki waste bha por jong ki ban pynlut kai por ha kane sign up, namar lada ngi sign up ngi donkam ban ai pisa. Bha ita ngan record mobile screen jong nga, ngan pyni ïa phi ha mobile screen jong nga ban pynsngewthuh clear ïa phi. Te paralok, I hope phi la i kane mobile screen jong nga hangne. Te peit, mynta ngan leh aïu, ngan open ïa kane ïa Facebook jong nga. Lada phi pat follow ïa nga ha Facebook paralok, phi lah ban follow. Namar ha Facebook ruh nga la sdang ban thap video baroh ban pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban kamai pisa bad nga pynsngewthuh ïa phi shaphang Facebook ïa baroh mo. Te phi lah ban follow, ngan ai link phi ïa description jong nga. Shu leit hato to click ha follow. Te mynta paralok phi shu open ïa Facebook jong phi, te shu leit hani ha dashboard. Lada phi leit hani ha dashboard paralok kan pyni ïa phi kumne. Te ine lada phim tip shaphang ine paralok, peit ine insight, ine continue your week but respond five comment, ine baroh lada phim tip shaphang ine paralok phi lah ban comment, ngan pynsngewthuh ïa phi shaphang ine ruh. Tang ba lada phi leit hani monetization, peit ngan click hani monetization. Lada nga click hani monetization paralok kan pyni kumne peit. Hani ka thoh monetization status, te hani ka thoh your profile is earning money. Ine da bun ha ki briew ki la tip, mut ha Facebook ka ong hani, ani profile jong nga ka kamai pisa, jong phi ruh ka thoh kumne, te ka tick kumne hangne ruh. Tang ba uwei question bun ha ki briew ki don em ïa kane sign up noh. Te peit ngan khreh ine ka thoh aïu hani, ngan khreh ine mo peit. Peit, Bitu build trust with a verify badge. Subscribe to Meta Verify for enhanced verification with a government ID, so your follower know you really you. Hani ka ong kumno, ka ong ïa nga hani, phi ruh ka ong kumtai, tang ba nga ong ïa nga hani, hani ïa Facebook ka ong ïa nga subscribe ïa kane Meta. Lada nga subscribe ïa kane Meta, te ino ino briew ba follow ïa nga ruh kin tip, oh, ani dei ïa channel, ani dei ïa profile jong nga. Te i briew kim lah re ban create ïa fake profile. Lada ki create kane fake profile ruh phi lah tip. Balei? Namar lada nga leh ïa kane verification, lada nga sign up hangne, te lada nga shu ïa pisa, da phi uni badge, uni dei kynja verify symbol. Te mut lada phi sign up ha kane ha Facebook, lada phi click hani sign up, te lada phi ai pisa, te phin ïoh uni verify. Uni verify ha ei un poi ngan pyni phi ta, te next ngan pynsngewthuh ïa phi. Ngan leit hani, te peit hani phi don i kyrteng jong nga em, te hani kin buh ïa utu verify hangne. Hangne kan buh ïa utu verify symbol. Te lada kiwei kiwei ki briew kin poi te kin peit ïa kyrteng jong phi em, te don kumne verify ha kyrteng jong phi. Te mynta phi la tip, ani verify ba ka ong sign up now ne, ni ym don jingmyntoi re. Lada phi don pisa phi lah ban verify, lada phi kwah ïa kane blue tick hajan kyrteng jong phi, phi lah ban buy ïa kane. Kumno ban buy shaphang kata ngan pyni phi, tang ba ym don jingmyntoi re lada phi kwah ban leh ïa kane, lada phim kwah ruh ym lei lei re. Mo, ata wei mynta phi la clear, lada don kumne sign up now hani ha monetization lada phi leit te ym don lai shim tension re, ani kam dei re, kam affect re kane monetization jong phi. So iwei ruh ani kam affect re ka payout jong phi. Lada phi la kamai ka pisa kan poi beit ha bank jong phi. So iwei ruh bun ha ki briew ki don ïa question katno dollar ngi donkam ban kamai ban poi pisa ha bank jong ngi ne jong phi. Te lada phim tip ïa kata phi lah ban comment ha kane video jong nga, lashai ngan wanrah ïa phi kumta video. katno dollar phi donkam ban kmai ban poi ïa pisa ha bank jong phi mo. Te mynta peit paralok, lada phi kwah ban verify, namar bun ki bru ba don pisa em ki kwah ban verify, ki kwah ïa une u blue tick ruh. Te kumno ban leh paralok, phi i ka thoh ne sign up now, shu ñion hangne sign up now. Peit mynta nga la ñion hangne sign up now. Lada nga ñion hangne sign up now, te peit hangne join the million Meta verify profile. Te peit mynta phi i hangne. Peit nga pyni phi, peit mynta ka pyni kumne. Lada nga kwah, lada ngan verify em te kumne kan pyni hangne ha kyrteng jong nga, peit hangne Bitusha, dep te hangne nga ïoh une u verify symbol. Te kumne, lada kiwei kiwei ki bru kin peit te kin ong, oh, you, ki ong, you professional ba plus la verify account te kin follow bad ïa phi em. Ba ita ki ai kane mynshuwa te i bru ba ïoh millions follower ita ki ïoh, tang ba mynta phi la tip, Facebook, Instagram baroh ki kwah pisa ba ita ki dai kane. Mut ki dai ne verify ngi, lada ngi bai kane verify, te mut kin ïoh pisa 600 ne 650, shi bnai kumta ngi donkam ban ai ban ïoh ine verify. Peit mynta lada phi peit hangne em, ka hooid kham best hi namar lada don ha kyrteng jong phi kumne blue tick, te ka best ba sa iwei ruh ka long professional ba em. Te ba ita. Te lada phi kwah ine, peit hangne phi get 1 year free em, shu ñion hangne. Lada phi ñion hangne kan thoh ïa phi, you are not on a production version of the app. To get real experience of the feature, switch to production app. Te hangne balei ka thoh ha kumne nong paralok. Namar nga join ïa kane ïa beta version jong kane ïa Facebook. Lada nga pyni phi em, lada nga leit hangne ha Play Store, nga la join ïa ka beta version. Te i bru ba join ïa ka beta version kim lah re ban ïoh ïa kane. Tang ba lada phi kwah phi lah ban ïoh ïa ine ruh, tang ba ym don jingmyntoi re paralok, lada phi ïoh follower shibun te hadien phin ïoh bad ïa kane blue tick, lada ym ïoh re te kam ïoh re. Peit lada nga leit hangne em. Te mynta phi lada nga leit shapoh em, peit hangne. Te peit phi ka thoh hangne, you are a beta tester. Mut nga dei u beta tester. Beta tester mut paralok, every time lada Facebook ka change ei ei ruh kan poi update kumto. Peit mynta ruh ka la pyni update em, kumto update kan poi. Te mynta phi la tip, ine sign up now, lada phi kwah phi lah, lada phim kwah re, phi lai sign up re, ym lei lei re. Tang ba lada phi kwah ïa ka ID jong phi kham professional ban ïohi kumne, te phi lah ban shim ïa kane. Te paralok, I hope paralok phi lah sngewthuh. Te mynta paralok phi lah sngewthuh em, to sign up now, ym don jingmyntoi re. Lada phi kwah ïa katu, lada phi leh sign up ruh ym don jingmyntoi re. Lada phim leh re ym don jingmyntoi re. Lada phi sign up phin ïoh ïa u blue tick. Lada phim sign up re phim ïoh re ïa u blue tick. Tang itai, te ban ïoh ïa u blue tick ruh lada phi sign up phi donkam ban ai pisa. Te paralok, I hope paralok phi lah sngewthuh. Kumne lada phi don ei ei question shaphang Facebook phi lah ban check ine video. Kane video nga la pynsngewthuh ïa phi, lada phim ïoh video kumta phi lah ban comment ne phi lah ban join Telegram channel jong nga, ngan reply bad ïa comment jong phi ne ïa message jong phi. Te paralok, tang ita, ym lah sngewthuh paralok, khublei shibun.